nga pediang sobha yapi iwei pe iwei sha kani ka channel parlok ngi i ya kajing pangnut ki pa nong ris niang ha kini kipor ha kaba da ki phau hajar ngi la shudu e khamakha mabun kinong kendong ki shania ya ki jingri ki jingdup kum ka jingpsa ne ka jingkarshan school ya lagi jong ki khon kawei na kini ki jingri ka de ka kamris niang kaba ki penlut jakapor yakabor wat jakapi saru kidon kiba lashim dakiram banris niang handrei kani ke jingpang kala sarlut haki kendong ki kenserot babun kinong ris niang ki yam pangnut bat ki yam snyosi nakmenta ki sniang ki jongki hoj ngila persyang banwat dawai ne banwat kilat kumno ban yarap yake ban sumar hanrei kamla ban ai ya ka jingkoj kisniang ke jongke ka jingpang ka berslam ka badang yaj menta na kawe ka jaka shakawe pat na kawe ka sam shakawe pat hanrei ngim yu i yaki bor ke bahalor baki ai ke jing yarap kumno ban sumar ha kapor ka bakum kane kisniang kila shuyap e nakawi ka por shakawi pat bat nakawi ka yeng shakawi pat klemla banyarap yaki hato lano kani ka jingpang kan kut kat shabapai tang ki jing ya kendu kum kinong risniang namar lada kim yap kum nero atat kador bandi bat ka rempat ladangi thit yaka kinong risniang namar kata ki ya kendu mau siang nakawi ka por shakawi pat bat nakawi e ka ayom shakawi pat namar ka jingjia ka bakum kata kuble shibun